Saw ngut ki rangbah briew ki la khlad noh ha shen hadien ba kawei ka trok kaba ki shong ka la kylla bad hap shapoh ka riat kaba don kumba 200 meter ha ka shnong Mynarjirang ha ka district Ri Bhoi. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la ïathuh ba kane ka jingjia kaba sngewsih ha kaba kawei ka trok four wheel kaba la kit shi kali ki dieng na kawei ka khlaw, katba ka dang thmu ban leit phai sha ka jaka ot dieng, ka la kylla bad noh sha kawei ka riat kaba jylliew palat 200 meter, ha kaba saw ngut ki briew kiba shong ha kane ka trok ki la khlad noh ha shen. La ïoh jingtip ba kine ki saw ngut kiba la khlad noh ki dei kiba la tip kyrteng kum u Edward Nongkhlaw, Taylor Nongphlang bad u Francis Warjri, kiba shong basa ha ka shnong Ïewsohksang, bad uwei pat ba la tip kyrteng kum u Bankerlang na ka shnong Center Village Jirang. Katba uwei pat uba la mynsaw jur bad dang shah sumar ha ka nongbah Shillong u dei uba la tip kyrteng kum u Benedict Syiem. Na ka liang ki pulit ka thanat Patharkhmah ki la rah noh ïa ka met jong kine ki saw ngut sha ka Nongpoh Civil Hospital ban pyndep ïa kaba donkam, ha kaba ki bahaïing bahasem ki la poi ban shimti noh ban leh ïa kaba donkam. Halor kane ka jingjia, u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang Constituency, u la poi lang ha Nongpoh Civil Hospital ban pynpaw ïa ka jingsngewlem bad ban kyrpad na ki bor ka aiñ ban pyllait noh ïa ka postmortem, khnang ba ki bahaïing bahasem kin lah ban shimti noh bad ban pyndep ïa ka jingleh niam kaba khatduh.